Kaba 4 pau kam ban pensitam ya ki balek kam bian kum ka jinglom khajna tu da ka pasoi thok ya ki kot kisla ni klem ka jing ai kot ni kita ki reset henry ban chu lum pisa na ka benta ban penyat tu ya ki mar na do ki mrat so do hadu ki mar bam ki Kynhun ki bangi jutep kum kita ki high level kindang mi na ka wai ka sngi sha ka wai pat Kajing jor kini ki kam day tang hakawai ke district henry ka day hajan barok ki district napdeng kini ki district ka bapau bha ka day ka ribhoy namar hakatay ka district ka jingdan kti ka bon ka bakantop na do ki bre ki badan hakabor ki seng bhalang bat saki bre ki bayat ru kum ki dalal Kabapau dangshan halor ka jingdan ka jiglum khajna bian ka day na ka jingwi shakhmat ki noyalam ka Kynhun Ribhoy Commercial Pickup Owners and Drivers Association hak arpau tarik unai lor araja arpusan banpen pau ya ka jing Pyrshah jor halor ka jing sha krong khajna hakita ki high level bat banpen sngo bakala bu jing e shikat day ya ki nongnya bat ki try kali pick up ki baju kamai da ka bakit ya ki mar ki mata kham tam ki bakit Masi shodo Kumban chupentem ki mar ki basalan tu ki babun hi kin habrung na Ribhoy district Mariamin Assam bad ka jinglom khajna ka sedang shwa hakatega district bad yakane na ka por la dab ban penpau khubor henry hadu menta 4 ui bakin don ki ban syakam ni ki ban syak penstam watla ki la don ru ki ba mi syakmat ban kren wat ban bu jing ujoru haka office u deputy commissioner jakatega district haki snam baladam kuntop ru hau new snam Hababu jing ujor kini giba ujor kilapan snguru bana ka jing shalum khajna kala khata bhaya ka dor hakaba kala don ka jing kiu dor hakimar ka jing kerdo mar namar ki babon ki Pyrshah Bangladesh badru ka longpat ka jing du nong ya ka jela namar ka khajna kala cheki riwsimet sha ka platingka ka sarkar kumban suai nuksa hak arpo artare unai lur arja arpusan Shillong Mail uladap ban say madan ya ka khubor ubala syong thait ru usoi fitness certificate Masi haribhoy bad halor kani ka khubor hadu menta shamla bana khubor Eiei baka sarkar jala ling ba katanat animal husbandry and veterinary kan ujor ijahar ne ban penlong jing tokit kani ka khubor ka dei na ka jingwat banya jong Shillong Mail ubala yo lum ya ki kot kisla kata ling ba ka jing ai jing tepru jong kinong nya kali Haka jingyo priang yakini ki kot kisla lala ban yolum jingtem baka jing khayitu yakimrat shodo ka jorbha haribhoy bat lasdang pau bha nado usnam arhajar arpulai Hakikot kisla ki bla saymadan kata kabla yo lum nadu usnam araja arpusaw lapan bakini ki dagi transfer form ki badan haka kerteng jang ka bovine animal traders ka bam don ya ka trade number ka ban ithu da ka sarkar jala henry tang ka kerteng jaka ka ba ai soccer bam ka ba ha po non class aimship Ribhoy district nangta sa ka fitness certificate of cattle and buffalo ka bala soipat daw J Kalwing bat ubapen ithu ila dealing ba ka seal kom u supervisor veterinary officer Ribhoy district but ka registration number MVD/E-UA-Nyo/R-Khatsan-Khatnriu/R-Not-Nyo Nalor kata kani kajing soy yaki fitness certificate of cattle and buffalo daw J Kalwing kadang yai beteng hadu unus nam bat ki bayop deng kidei jong ki badei jong uniu bunai kata shwa bau ba san bor sulai un shimti kum menteri sarkar bat ka bakendet baki nik certificate pat uniu J Kalwing ulas soy bat kasil pat kadei ka bau lopen pa kum u retired ka bamut bola shong thait kum u senior veterinary assistant bat u registration number udai AHV not lai sao not Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya